Ki khubor kiba bniah. U Myntri ka tnat Social Welfare, Bah Paul Lyngdoh, u la pynbna ba yn sa pynïeng ïa ka Addict Treatment Facility ha Umsawli ban pynbiang ïa ka lad jingsumar kumjuh ka jingkyrshan ha ka liang ka jingmut jingpyrkhat na ka bynta kito kiba kyrni ha ka jingdih drok, hapdeng ka jingnang kiew jong ka jingdon kiba ngop ha ka jingkyrni haba phai sha Shillong. Hadien ka jingïalang, u Bah Lyngdoh u la ong ba shen yn sa phah biang ïa khyndai tylli ki ksew ba la ïoh jinghikai ban nang ïarap shuh shuh ïa ka jingtreikam ban ïakhun pyrshah ïa u drok bad kiwei kiwei ki jingdih pynbuaid. Kane ka sienjam ka long shi bynta jong ka buit treikam kaba kham ïar hapoh jong ka DREAM bad ban teh lakam ïa ka jingwan rung be-aiñ jong u drok. Nalor kane u la ong ba ïa ka Nan Polok la pynphai biang sha ka tnat kam jngohkai pyrthei ha ryngkat ka saiñdur kaba la pynthymmai. It is called the ATF, Addict Treatment Facility. In this ATF, we will have trained psychiatrists, we will have beds and accommodation facility, and also we will have counseling for the addicts. Have now gone ahead with retransferring the Ward's Lake, the iconic Ward's Lake, which is currently with Forest and Environment Department, to the Tourism Department. Ka jingwan hap u slap hynnin ka sngi ka la ïalam sha ka jingdap um ha